Nakajing sa akem kidukot ka hinyaw trap National Youth Movement HNYM hagi pulit ka police station Nongpo Riboy District lala ban sngoto ba kidan hadu san ngut kibala sakem bat ka daw ka jing sakem jongki ka day namar ka jingdon kiti jongki haka kam dawa pisa na kikali kibayat lingba ka surok National Highway ka bahenrio bat ya kanila yo jingtip lingba ka Kyrwoh ka wala pha na ka office tray kam u Superintendent of Police ka Riboy District u VS Rathor. Kini kibala syakam ki kentop yaw donbok lang karbani u President ke HNYM Riboy Circle, u Sparli Singkli Chairman ke Anti-Influx Cell, u Aibor lang Marbanyang, Working President ke HNYM Riboy Circle, bat arngot ki dekot ba kentop yaw Ricky Tangsang bat u Krios Paryong. Kat kum ke Kyrwoh ke bala pa daw SP laong baha ka khat khandai tere unai lar arhaja arpusan la yo priang ya ka ejahar ka bapenpau bagi kali kamai tourist ki bayat lingba ke surok dihar nongpo se sning ki bajukit ya ki nongwan jungok kai perthai ki bala biang lot ya ki kot kisla ki chu sha pensange haki brio ki badan benta haki kam persha emlang salang haka jingalam usparli stinkli haki pormen made bat bandawa pisa ka bakot na do lai hajar hadu unriu hajar sanspa tingka. Laong bakini ki beriu tang bagi dawa pisa nrai ki juk takti ya ki nongnya kali bat kum joru ya ki passenger ka blak ta ya ki hagi babon rukom. Ke Kyrwoh ka laong baha ka bayar day bat kani nakal yang ki pulit kila register mukadama han Nongpo Police Station kat kum ki kendon BNS barha ka jing tokit kila yo priang ya ki dur nolor ki dur ki bapen I bakini ki beriu ki don kti wan le ya kani ka kam. Haga jing tokit lalap ru ya jing pa pisa na ka bank account ki nongnya kali tourist sya ka bank account Shimet Jongki. Syuk-syuk ke Kyrwoh ka laong ru bahaga jing tokit uriki tangsang nolor ki saungot ki dan bentaru hakiwe ki kamtu ki jing dawa pisa nolor kiwe. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka shop plus F menta kasni. Lawan ra shapi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.